leaders of HYC. Kaol KHASI Meghalaya Tourist Taxi Drivers Association kala pelong ia ka jingisong kalain mongor ha Khanglad mentaksngi bandawa na ka sokar ban penmi igi kendon ban perkhingi kali tourist ki ban Nabar Jylla ban kamai syaki jaka jungok kai perthai hapo ke Jylla da ka bakadau bakani ka long ka jingdawa jongki ka ban ndodo usnam ahaja apulai ka sokar kampat le AA hadu menta kumta ka association kala dawa badai ban penmi yaki kendon an khnang bakan yadai ki kamai ka ji jongki traisnong bat kan kentiu ya ka yok kot ha ka Jylla wa ka jungi la ni ka jingdawa ka jungi na ka sarkar ban perking no ikeli ban Nabar ka Jylla ban rung tang ki tourist spot te la dei ka ban ta ka jungi bang nyo ban yalam miki nong jungok ki ba nong jungok kai bawan ka Jylla jungi dei ka kamram jungi ki trai Jylla trai muluk bang nyo ban yalam miki ndai ngimdan na ka nono klenti ka ban ong ban khang no ke mikna ba ko ban sha ikeli tourist ke kali ban Nabar Jylla ban rung ndai ka long bai nakalyang jungi ka all KHASI Meghalaya tourist station kumbang tangi don hangni kumba life santli ki alson ki bawan snok tilang ngi ban Kristian ya kan ka move ko bangi di banyai kalau bai tang nam ta kata bangi ong ya ka sarkar perking no ikeli ka ban Nabar ka Jylla bandung hapok tourist spot tang katahi ai no engi ki trai Jylla bang nyo banyalam kai engi ki kinong jong kai bawan ka Jylla jung Unong ilam kaliang persya o Dr. Mukul Sangma